Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Dundee Khongset ubadai President ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People ulakentu ya ka sorkar bakan penklan ya ke Meghalaya Board of School Education kadang bansei ki samla ki bastart hapu gajela. Uba Dundee ulapen pau ya kini kitian haba wajingkran haba litbu asentio haba ken mau buram ya ke sngi klat usoso tham ha umadur balapen yang hakmat State Central Library Shillong. Uba Dundee udaong lada ka sorkar ka thungi consultant banwat skim na ka sorkar India kadai ban penklan ru ya ke embos. Burom yau ni uklur kari ya kani ke jing sinyak ke jung u kaba profesion se ngaso teman banyak dan lang kat ni borok ki para noelam lagi circle befer bar ki noelam bahmat u cak seng kani kamdei tang kata longpong mengisuan ban pendon ya kani ka jing kendu ni ke jing alang jong ni step dari tak mensim jong jing so komen bar ka jing mensim jing so khia haba ni phaidien pat ya ke jing long jing man jong kari baka jabri ke jongi mulung so so tham lingba ki poetry ki jong u lingba ki jing tho ke jong u ba her ki ha bat kia don benta shibun haba de namanta bantai ya kari baka jabri in the page larade hakim hakajing im jangi simen dijing tho ka ba mulung su tham kai bla tho hang ni ru ka ai min sim larade hakajing im jangi ka ba simen habade bakalyang kamarang ru mulung su tham kisembo jing tho jing u kibun ki bakran chapang kumno bangi kum bun riu bi benyada ya ka mei mariang ka jongi bat kapen i bangi kum gejat riu milong kum gejat riu ka beruspa pha habadi bakaliang ke puli putih baka khokot te hinrei pan kat nang ai ke por ngasno wan ong habang aphai sya jinglang jingman hak puli putih hakani kari ke bi ek jongi hak jala ka jongi nisno bangidan sibun ki jingjunong banyak compare ne banyak new york kat kum jono kam jaka por ka bangta ngai i ba kat nang mi kisi kebun kata ka jing ya contradict habadi bakaliang ke puli putih lari hapok ke school hapok ki company school hapok ke Meghalaya State Education Board ngi sibun KKA ka pa ngi so du mensim kom ginong elam habang i bakamdan ke jingya be identity mo ngi pet aki jingja ki jinglong jingman ngi kisni ba adam ka bang ngi so sanai ki khna puli ke jongi i ba khamtam nakaliang kenika embus ngi pet kalong bakam sadien banyu jor ba kiwe pat keyboard kebedan apa kani kari India ka jongi ya kata ngamding masyukran tang banlat jinghao nrei lingba ki jinglong jingman kebangi borok ni sakhi kata ding sode ba hani kapor nentu ya sarkar bakade ban pengklan ya kor kontrak kam jong ke Meghalaya State ka embos nang ba disminyok ban sei ki khun samla puli ka jongi ki ban kiu chaprang hak puli puthi jongki nomor ba ngi i bak sarkar kawan ra ek taki consultant haki department of fair ban kenti ki project mo banyo taki scheme of fair nak sarkar India lingba kita consultant ngasko ba ngirong kam bak sarkar ban kan pai khmat lem spo kanika embus ke jongi ya ka ba anwar ra taki expert ki bandan ki bala ban penthamai ya ka kom puli putih hakani ke jala ke jongi kata ngasmo bani ban ong ki nakaliang jongi kum kaseng bat kum juru akwa ban kentu ki ki khot jong kaseng ba ngin ken ma buram ya ki kamba ka ba mulung sustham om dei tang hani kasni ka khat phra tarik o no pra henrei ngin ken ma buram yu hamala ka klipmat ke jingim ke jongi lingba ki kam ke jongi i ba ke e ke jing no sniang jong melung sustham hakis khapas pa smem ki balet pakum tar hak jinglong samlai ki ju ngi sibun ki sinyang kabala no nam ta gari bakajat rio kaba ngi ki pateng mangta ngi yo sibun ki jubun toy jadi katahi kaba we po we khot jong sang fkgp ubadi khot jong jat rio udi bandan kata kaminsim kaju ya kabangin ai ya kani kapateng kabamenta namanta kapateng namanta kilong shwa namanta kipateng ke bansawan kadi katahi
ka barang kam yang i udkhot jok sang FKHP kumakadan haka jing kran ka jing ong haka tin nangway mo ya ka bang will give out today for the better of the tomorrow tang ini